para bangai bi ki benta naga khtien joblei ki balabat sibun ya kecing mot berkhat jonga ki dei kitu ki kintien balakren haga kita sekian. Bat ki benta jong ka khtien ka joblei ki bala bat sibun nga ki ong kumni bat ngalawat yau briu na pedeng jong ki uban penyeng ya ka jingke bat uban yeng ha ka jing pra ha ka hakmat jonga na ka benta kari banganom penjob no ya ka Henry ngam siam bat ngalawat yau briu na pedeng jongki uban penyeng ya ka jingke bat uban yeng ha ka jing prah mat jonga na ka benta kari banganom penjot no ya ka Henry ngam siam bat na ka ni ka benta ya ka banganga kwa ya ka banbu na ka benta ban kham bakan kham ya rap ya ka jinga selok jongi ngala persiang ya kaban bu ya ka kum hakani kadur ngalawat yau briu uban yeng hapedeng ka jing pra jong ka kenro ngalawat yau briu uban yeng hapedeng ka jing pra jong ka kenro ka kita u Ezekiel kalanong ka ba puar bat ka dekhot ka ba laipo namar kata kalong kanong rem tungnya puli biang ya kani ka benta sa sisian bangalawat yo priu na pedeng jongki uban penyeng ya ka jingker bat uban yeng ya ka jingpra hakmat jonga na ka benta kari banganom penjot ya ka Henry ngam siam setia para bangai biik nadu kipor kiba mensua habang ipai bat kuli ya kekhtien ka joblei ngiyoi ba kapuram bat ka jing sngan jong kanu kanong ba kapau ha ka jing don jong ka kenro ka bakhlan ka jing don jong ka kenro ka bakhlan saudong jong kanong ba kai ya ka jing sngo sngan ya kita ki badon hapo jong kanong ba kaairu ya kata kajing snow scam ya kabanlat na kano kajing ma na kinong siwa de kumta lada ja baka kenro kadon hapedeng jong kajing pra namar kano kada kawan ra klempep ya kajing si kawan ra klempep ya kajing rit minsim ya kita kibadon na po jong kanong ba kanan ra ya kajing snow shifting yo kawan kajing sya ayat ma hati way pa kajing sya penjot kajing sya penpra bat kajing sya pendu no ya la kajong kajing emhi bat day na kata kadaw hapa kadon kajing pra jong kakenro kay kabalakmi lenti kalong bagi priu daladihi kin kendo ya la ka jong ka jing em kin mi syakmat daladihi ya ka ban yeng ha kita ki jing pra ha kita ki tliu ha pedeng jong ka ta ka kenro bada ka jing don jong ki hangta le si kan penla ya ki bakin wan ra ya ka jing singa balaraja kumno bakadon kajing persyang jong ka bor kajong kinongsun ya kaban rung ya kaban wan ya le kajing don jati bakum kita kibri kana ya ka bor haki bakin la ya kaban ya le persyang ya kinongsun kibriu kibalong la kloy ban yeng pedeng kibriu kibalong la kloy ya kaban pendap ya kitli hagajing pra jong ka kenro banwan ra ya kajing sngusngan bat ban pelat ya kahima bat ya kanong ba
nakano kajing ma kabakram para bagai cara piniat bat ngahliat syakaktian kajau blay nisno iet yakaban perkat Yeki ki balong kajing mayam joka ketian kajau blay ki badon yakaban penken mau yani habang ipai sa kitab Genesis kektian jau blay kaya tu yani ndah habau blay ula tau yakapultay ba ndah habau la bu yau briu haka ki kentian ki bamau la penpau kilong kalalong kababaha it is good kiken ro kiskem kajing singan kadon kajing pat kajing prala ni kajing orpat kamdon baru briu ma ni kajing kerku kabau bleu dan te ha kajing em jongo lagi ketian jong blei ke thu yang ke kitab Genesis kalenong kabalai da kajing wan jong ka bor ka jong ka pop da kajing wan jong ka bor jong ka pop kawan ra ru ringkat baka ya kajing tua jong kani ka kenro kawan ra ya kajing sirkai ha kajing im ha kajing long jing man jong brio bakani ka kenro kabala prano namar jong ka pop kalalong kabakrau hado kata-kata kalado bamdan syu manu-manuru bala ya kaban pelat yau brio na kajing sirkai jong kajing yap kababam jukot dan syu kanu-kanu kawai pat kabor kabala ya kaban tapno ya kani kajing pra coba kenro papanon ra ya kajing pelat ya kajing im jauh brio badai ya kabakum kani kapor ya imo yau blay habang ipai ban pet bisa kaktian kabakut ka jauh blay kaktian jauh blay kaya tu yani bau blay ya kajing krau jung kajing it ba jauh ulay yoi basatang kawai kalat kabana banne bagada kalong banpa ilaw jauh kun umam marway jauh Jesus Christ baunuan ya kaban IT ya laga jong kajing em banyeng hapdeng jong kani ka kenro jong kajing pajing pra ha kajing em kajong kal bang brio man brio jong brio pada kajing IT pada kajing syayak jong haror jong kadieng pna namar kajing serkai jong kapop pelat sasisin yang brio nakitersim jong kapop bat nagabor jong tikti ke jong kajing do ara bagai biit nyayo yo blay bau nong pen em jong a bat jong piu Jesus Christ ha kajing pra jong ni ka kenro jong kajing em ba kajaman sim jongi ulawan ya kaban nong ka dau pedeng banyeng pedeng ban penla yang iwei peiwei ban ma pat sasisin ya kajing em ka bathmai ngisno iet ban kan mau ngisno iet ya kaban yai puli lan ya kaban yai pen kan mau haladiru Yohanes lai khatri na bau blai ule iet kata-kata ya kapertai khat bau la ai tinong yelo kun balakha marwei bau yu ru ulanget hau nong jaksyu hendrai unyo ya kajing em kababam jukut uken rat peit jongi ulai yang pedeng ban pelat yangi nakitersim jokapop ban pelat yangi nakajing long kungkin nong kenti jong paman baki nong song snong jong kadujok Tihrai kawai kabamangingim la ya kaban len habang ipai ban pet ya kalong brio man brio jongi kalong bakani kalong brio man brio kabamanga bak apingi em kalong brio man brio kabangima ya kajing pra kabasir kai jongi kenro
kadang kathliu kabashirkei kabami hakalong priu hakaman priu kajongi batnamar jogani kajing shisha kaktian joblay kabadang yai sawa haduk kani kapor badapdeng jongi kupat lang joblay hakani kajing seng kalong bat ngalawat yo priu na pedeng jongki uban penyeng ya kajing ker uban yeng hakajing pra hakamat jonga na kabentakari banganom penjot ya ka Henry ngamsye para bangabi oh lesing num bakala banong bahabangi don hakani kapor ya kaban syakri lang yau blay ublayu kami lenti badu pet ya kita kibara ban yeng hapdeng juki joga jing pra joga kenro kita kibara ban yeng hapdeng jong kitriu kibape standing in the gap kanung idap daga jing smawu yo blay babang ipai syakani kaktien kaba im bat kaba khu jong ngiyo i yakini kijing sisha bala kedau haki babon ki benta jong kaktien ka jong blay hapersyak jong kijing pra jong ka kenro hapersyak jong kitliu ki babon ki babau haka jing yat lenti jong kijing em ka jong priu hinrayai ngo yo blay bagi don hi ki nuksa nagawai kalyang kabau blay usay kita ki balaban yeng pedeng kibala ban yeng hapdeng joge chingke kibala ban wanra ya ka chingker khu naga benta jong kiwei lada phin kan mau ha kitab Genesis kalanong ka basan pho kan khot ka ba ar pho ka Bible ke thu yangi habaki khon Israel kilamat ya kata ka jing pra joga kenro namar jong kajing sinsyar jong kan dem snil jong kajing kerdo ba ublay ulasay yo way banyeng hapdeng ka kenro jong kan dem snil ublay ulasay yo way bonyeng banong kajing kerku naga benta jong ka jaben real Baca kitab Genesis sakatu kelenong basan kau kedekot baal kau ladapin puli kadur jong kata kapau hakarin yeng kajong Joseph pila di yang awam yang lagi man pila tumus niu yang awam pila abang perkat kat mama pipi perkat Hinrayu play ulapa yang kamaswa jong pi bangangan yeng hapdeng kekenro jong kajing ma bangangan yeng hapdeng jogen nemsniu kabawan panglong kajing kerku sajisian na kabenta kachat benriu Israel kabar pat kanuksa nakibabon bahagi nuksa kibangingina ya kapan kemau kadega nuksa jong kajing long jogi kun Israel ya kabala penpau syai kedara ka kitab Exodus ke tu ini ndah bau Moses ulalekno syatei syadrong syakajing selok baru belai ki kun Israel tang hapdeng sikripmat kila klat no ayo belai Kilia thao kilai pha yo aran pan thao yo kun masik siar pan mani blay yo ta kalalong kajing snowsi kalalong kajing thang bakalalong kajing bitar kabakrao kabau blay ula bitar pipuli ka kitab Exodus ublay ula karen syai how Moses wong bakani kadega chat bin riu kabae rendang kini jat penriu kabayai dem banlele ya kawas riu pada kapop pada ublay ulap penpau ban penjat no ya ka hendraya pedeng jong kabakum kata ublay ulasay yau Moses banyeng hapedeng kakinro jong kajing ma kabalapay jong kajing edey hapedeng kikon Israel pada ublay Banwan ra kajing pelat Banwan ra kajing maha Banwan ra ya kajing pelat siliang Naga bentati kun Israel
naga jing bitar sla kajau blay hai sa kitab Esther ngikan mau ke Bible ke tu yang ini nda ba katliu jong kakenro kalapra naga benta ka jing jogi khot Israel habau haman ulala ya kapan penget Yeus naga benta ya kapan penduk jatno ya kikon Hebrew bar sajisin hapdeng jogan ni katliu lami ka Esther kabalai tilot yaladi kabala pendem hagat hindwai bergajing syak jingit kabala kendo yalaga jonge jingim balik bau haus kabam long kakum karukom ong ka kitab Esther nang banwan ra kacing pelat ciliang bat kajing pen naga benta kidok Islam jongga para pengepi kektian joblay kapan kan mau yang ini haduk kan ikapor kabamenta bau play udang yai wat ngepdeng jongi yaki brio kibala pan yeng hapdeng kacing pra jongga kenro lesi kan ikanong kapor kababiang bamanga bat mapi ngin persiang ban ngam kendiat syaka jing long jing man jong ka long beriau man beriau jongi hakini kismi kibangi iam menta para bebe habangi pai syaka ni ka jing sisa joka ktien ka joblay lesi nganum bakala ban ong habangi syakri lang yoblay hakani ka jing eseng baladanga bat mapi ngin persang ban tir bah ngin persang ban puson bat ban kmi ha ya kajing long jing man jong kajing jongi kungki brio hado kanika pateng pakit kabamanga bat mapi ngi hado menta lesi nginum bakala banong bangila banyu isai bagi don ki kenro ki bape ki don ki kenro ki bapra kidon kitliu kibaserkai kibabangi nila panyoi wadhado menta hakajing long jingman jogajing jongiru balesi dai nak takadau blay udang yai keren biang yakini kijo kikentien bala keren how Ezekiel ngawat yau priu uban yeng hapdeng jongkajing pra John kakenro para pengebi yang ini ayat bat ngakan dia ya kapan pet kam jeliu ya kajing long jing man jong kajing jongi iwei peiwe kapan ingkong kajing pra juga kenro kapan manga bat mapingila ban yo I kadai kajing pra jong ka kenro jong kajing jong brio hakajing kabashimet jong kajing pra juga kenro jong brio hakajing kabashimet jong para mengepe ngamte pin menjur ne baknga baladangi pai ban kmi ya kajing long jing man jong kajing jongi kungki brio hakajing long kabashimet haka personal life jongi lesi nginum bakala banong bangi haka por kabawat hang niru kadon kajing pra kapasirkai jong ka kenro kadau jong kajing pra jong ka ni ka kenro jong kajing kapasimet ka jongi kalong namar kajing jur bak namar jong kajing yang rasong jong kajing sensyar jong ka maladi kasensyar ye kajing jong brio kiri ustad kima puli kajing jong brio kikidau bakiong bakani ka pateng ka pamanga pamaping mentang kadi ka pateng ka baki brio ki ba yaladi baki bu yaladi baki mani yaladi bang ye ki wei haki ei baro pada social kay ban perkhat namar bala pin puli ka Bible kawai ni kita jong kiai ki dalam syaka bakot kalong bagi beliau kin sedang
ban e yaladi kibliu ken e yaladi kibliu ken berkat yaladi kibliu ken persian ban le kabab hatam nakabenta yaladi kinum danshu kajing berkat nakabenta kiwei jing berkat kiwei kala jano naga long brio man brio jong kajing em kajing brio haga ba kajing pelet jing mot jongu kayai long tang sya kajing em jongu hi bat entang bau mani bat pelet jing mot yaga ladi kajong iyo i bawat ubleiru dan jakashu haga jing em jong brio ublay dan jakashu hagajing em chongbriu badai nagadagadaw ki prabang ipait dagaba buram hagani phai ban khmi yagajing long jing man jogajing em joni kung ki briu hagini kisngi bagi por menta nioi bagadon gajing jurba jogajing ngokno jogi briu hagajing snow bha ki baharukom kadang gajing ngok jogi briu hagi auria hagi rongpong kiba bonja kadon kajing tua bat kajing pra jong ka kenro jong kajing im jong ki briu hagajing im kabasimet jong ki hagabaling ba bat na kajing im jong briu simet niui bakal long briu ru kala jersey da kajing snew kibasal gae non kawai pat kapor da kapaburam para bang ikren ya kani ikren da kani snoran non kawai pat kapor ban ya kani kapor hagabaki briu nado ki jagasor shado ki khapsor barwa shado ki jaga kendong ru bagi briu ki lama ya kajing syate syakum ka besirkai haki bor jong ka perthai baragi bor jong ka pop bon ba ki bang haga bor joga kia haga bor jogi drugs haga jing em kabas no bang bat haga jing em kabal nengka kiken ro jonga jing em kabas shimet jongi ki paithliu para bangai be kadang gajing tua kabas serkai jongi kenro jonga jing em kabas shimet jonga jing em jong breu hagini kismi ko pastor kapat ka dono habang arong hagayeng rengkat baki parabale kikmi kikpa ki chauma kikmi kikpa ki am snowsi namar bala te la khon yeki khon samla jong kayeng daki jing kwa barai jong ki jing snow ba bat jong ka di ka bam yaka yeng ka sem jong koki men bati paraba ye je jonga ngasno ko mawliu khot yanga bade pi bangin pet kham jeliu khandia kumno kalong kani kajing im kabashimet jonga ba jong pi kumno kalong kani ka personal life jonga ba jong pi koki khon joka presbytery kani kadi ka por ka mawliu khot yanga bade pi bangin khmi biang khamsani yo kumno re kumno kani kat kinro jongga jing em simet jongi kapat kapra bat kamlong su kumba kadai banlo kabar pat lalangin persang ban khmi ban pet kham juliu kalong kajing pat jing pra jong kat kinro jong ka long ye long set kajing pat jing pra jong ki kenro jong ka long ying long se kumu pastor ngayeng hang ni da jing snora pangangai ta kalong punta na kamenta jongi kum ki kpa jong ka balang ru bahangi khmi ban pet ye ka jing long jing man jong ka jing im ka ba kinjabriu lani ka family life ngiyoi bakadon ka jing yardor jong kita ki family values kadon kajing herdor jong ki badai bantai ki badai ban scam ye ki long sem jongi oh ngila junam dai
Bagajing klan jo ki long yeng long sem. Kawan rakyat kajing klan jo ka balang. Bagajing klan jo ka balang. Kawan rakyat kajing kerku. Ya ka imlang ya ka salang. Hendaki para mengabai. Lesi kan ni kalong kepor. Kabalaranga ban mapi ngin pet kham jeliu. Syakiti ki benta ki ba kham jeliu. Jong kal long yeng kalong sem jongi ngesetieng bayok ngiyo i bagi don sibun ki kenro ki balatua sibun ki tliu ki ba pei ki ba he bat ki ba isur kai. Bat ka ba kham susi kalong. Bahwa ada kini ki kenro ki pe, wa ada kajing tua kabajur katon, I kumba kam kata, ya kajing em, jongi. Apan mahap na pi, bang hapan ang kumta, ngi em hakis ngi ki por, ki bakat kajing pat jing pra jong iye. Kata-kata ibu serit, lani kata kacing pelaksan siang, kajur batak rau bah gini por, banyak kabakala julang menu, hakacing yat yenti, jong kacing im jongi, kum kibriu. Hakini kisni namar wakil don sibun, mahaki parlok samla, kibaladaya kaban penkre banyak ho. Nakarannya kini dah kapa buram nak jaka apa kentang, habang ia syong rengkat bagi teki angot menuju ai ke kaun sering. Ngalah keli ki ngom tho ker teng kum no yai pa jong pi snapa ngai ting snow snei itai khna yong ngam kwa ban tho ya ka ker teng jong pa ngam kwa bakani kalau penlong yang panikeran para pastor balesi nha bale ya ka form jongi namar ka form jing penia tho jongi kawai ni ki kalam ka tho hang tu kam dei parents name hindai ka dei father's name ya ka kerteng jong pa itai khna yong balai mlong ban tho ada ka kerteng jai mai kiyeng jongi ka dei ka yeng ka ma dei ka jinge imei ila dei ban kit khun rai ila dei ban ri yangi nado padang kha yangi la petno kiyeng jongi ka ma dei ka jinge ngayo aya ka dei ka long rin yeng kum ni kum bagalong dei na mar jongi mei mla pastor ban tho ada ka kerteng jongi along brio man brio ka ma ya ka jinge ka family life ka ma ya ka jing pat ka ma ya ka jing pra I kumba ka syong kha syong man kam ya pher na ka jing le kiu jagai jong ki khna re hama snow tenak nya ne hama snow tenak nya prano em ki sni bat ki por ki bagadon ka jing pra jong ka ka khenro jong ka long yeng ka long sem jongi harabang ibe kamlong tangkum ta lalangin persyang ban kmi kam jeliu syathi syaki jaka ki ba kam jeliu jong ka long yeng long sem jongi kei ka bangina abani ya ka dur jongi ni ka long yeng long sem ka long bakata ka sneng ka krau I kum ba kam dan ni kam khuslai ya ka tipriu hinranyim prakhasu ya ka tiplai ni kam khuslai kai bagi priu ki prakhat yani hinranyim snowy kai bau blayun prakhat yani padagi yin jongi chingduai ki laja lagi yin ki sem jongi ki prayer time Kipor ya songlang siyeng sisam kilas tang banca baban kenjano nagiyen kisam kijongi kiyen kilas tang banlong tangkum ki kenja jaka hagabangi penot por kerpang tangbangi ya long ki personal ki jaka bagi penot por tangbangi barangkat baka jingki hujong kini ki teknologis ta kapapuram ki teknologis ki don laga jong jing bah ki don laga jong jing sniru hendai ngam tip hiyo ini em ya kani baka niru
Kalau nangon ra susu ya kajing senjor jongki long ying long sem jongi ndah pangile syong ile sa ayi ngasem ndah pangile wan na katrai ka kata ndah pangile wan na ki kam kidu nia syong le si ha kaju ka kamera le si nia thia aru ha kaju ka jing thia ndai ngi keren syu namar ngia bun kaim kam hala ka jong ka mobile ngia bun kam hala ka jong ki WhatsApp hala ki jong ki message hala ki jong ki Facebook hala ki wei ki ba ka berthai ai ki ba apan penroi ya kata ka social life hendai ki ba apan pentron ya ka jing long jing man juga long ying long sem kristan ka ba sija nang roi wong Yang Kristan basi syarut lay Jing sut kadoan hangka Kajing wai kepesan separ kuar neng isi arwah Jing duai narempay yang Kristan Kanyay long barabo Ketien jong lay kabakor Harempay yang Kristan Kuki parabangay bayi Upat lang malasi uspak juga presbytery Hato kini ki biang kibit ni kadon ka kenro ka syirkai ka tua haki long yang long sem Kristan jongi baru belai tiwang ngadang yai kami ya kita kiban yang hapade kiban la ya kapan wanra ya ka cingbeku saji sempa sakawai pat ka bangingina apani habangi pai ban pet ya kajing im bat ya kajing long jongi kum kai haka im lang salang bat kajing im jongi ki brio kalong iyo ya kajing pra joki kenro jong ka im lang kasala kei ka babanga bat mapi ngiyo haka dikisngi bat kipor jongi mentah habangi pet ya kali ka imlang ka saalang ya kata ka bangiong ka social system lani ya kata ka bangiong ka social structures kay ka banging yoi habangi pet at habangi kmi ya kani yoi bahang niru kidon kijing tanot kidon kijing duna kibasir kay da ka paburam alam ka daw kti anoy norok nagajaka ka bakentang habangi pet at kmi ya ka imlang salang ni bagalan ng senjo kalanang tunat, kalanang suai, kat nang mi kismi, kat nang mi kipor, melaban mudur, bagai melang salang gaba manga, pan mapingim, kalong kumni kumbangin kumbaka kalong, kat nang ya kismi, kat taru ngioi, ya kecing ring stop, bati kecing kat coba pai. Kesur kabasawa nakipabon kibalang hagayam lang salang kalong bakadon kajing kabasirkay kadon kajing kerdu juki kam kiduk kadon kajing yeng rasong jongkas niyo kasme kadon kajing yeng rasong jongka bamsap jongka bampong kibayo kilanang yo kibamyo kilanang do larway benne deki kwaya bakadon kajing banbor, kadon kajing syakle bor, kadon kajing syakle ben, kabaja haka imlang, haka salang kajongi. Para bangi pai banpet, ya kiai kibadon, haka imlang salang jongi, I kumba, tang kibadum sudah, kidon hakamat jongi. Ngidon haka jing pengkre, naga bentaban jie ru yakin nong mi kama kalau di kepor kaba mangingi penkre naga benta ki elections kumbaga julong man kepor henrai kai kaba sosi kalong bangi im hakapor kaba hado kata bat kumu pastor da kaba buram nang ni naga jaka kaba kentang kumbah kini ki kendiak benang ki bakadon kajing pengkre na ka bentang jong kajing sandur ya kalau wei joke imlang ka salang banyo ya ka hok banyo ya ka sensar ka kadar ka bapiang kumbah kini ki kendiak benai ki kalalong penban ki benai ki bala pentamino yani banginum yo isu ya kajing sisa kumbah kade ya ka balang
Syakting banong. Baka bor jong kapisa. Kum bagalas dang. Ya kaban taplot. Ya kajing sautu. Ya kajing syampang beri. Cobi. Mano banyeng habdeng. Ublay wang awa. Yo briu ubanyeng habdeng. Habang esong tay bagi parlok. Habang esong tay bagi bahaya kesamhin maaf ya. Kali kam day kajing kedokti ya noy nuru. Henday kajing kanya kajing sisa. Kabaja kayam lang kasalang jongi. Balay. Ngiya keren. Bagi ay kilong kumle. Len bagi sungi bagi boh ki balalek no. Kamdon satya kata kajing peni ki pisa. Kamdon satya kata kajing kedau. Ya kata ka roy kapa. Ya kita ki skim bagi wei. Henry la to aki kot kubor. La kadau aki rensan. Tang aki ki ski. Tang aki ki bor. Ki bagi krek banjir. Ya kita ki noyam. Ya kita ki nong nikmat. Bagi kesunsyar kadar. Kabateman. Teng. I kumbak ini ki kendiat benai ki kendiat. Ki penkelalot. Ya ki balak banjar. Haki samsna ki banwa. Habang ai pe. Kali ke por ke bau bleu kuat yang apa ke pi. Bangin yo i bau blei hadu kani ke cinga sengwong ngadan kemi ya ki breu ki ban yang abdeng. Ngacumi ya ki breu ki ban yang naga bentaban teipat ya kani ke imlang ya ki imlang ke salang joi. Syanuki statesman. Syanuki nong sandur. Syanuki kita kiliu krau perkat. Kiban perkat ya kamenta. Pak kiban onra kajing kerku. Nam takalawai ka bakordor. Joki kon kikti jonga ba jongpi. Hakala syai. Pada hakala sisgi. Joki jing em jongki. Habagai ti. Kam syong ti tang hati wei. Kasyong. Hanga. Banapi. Panioi. Kapat kadonot. Haba teng yoi. Bawat ya kajing em jong ngiru ngihapan dipen hati wai pak. Baik pak. Baik dawai. Baik kata. Ngihapan syania hati wai. Kalau bengai biya dot. Ublay na kerku ini. Bangin long kibriu kiba kamaya kahok. Bangin long kibriu kiba tresitom. Bangin long kibriu kiba mdei satia. Ya kaban kemen. Hati yai kiba taba. Kiba tangsipor. Imlang salang kapait liya. Kikanro kilalang cheliw baru leywang manuti ban yeng hapadeng banwan ra kajing penhapat ya kadege imlang salang asyaptin para bangeti yo kato ka ideology karong hangin day hakabaki juong if you cannot win them join them. Nana kimla, ya kabaniale persya, firas no alang no, ngasyatin, bayo katagar rongani, henay ko tungin kenmau, upat lang balasius pa ajong ublay, ngilong kiba kordor, ngilong kiba kirbang, baka daw bagi don na kapaltay, kamday, kapasyong don ka, ublay labo yan na, bajapi, ringkat na kajing temu ka bagarpa, ay bantip lesi, nakajing imba kordor jonga ba jongpi pamanga ban mapingi nuat ban yen pedeng kajing kerku sesisien kanwan ba kanja haka emlang kasalang jongi sakawai pat kakenro kabakhato kabangina abanyo i kabamat ya kajing pra kini kisni kadai kakenro jong kajing em jong kacing ya day baru mulai kakek ro jong kacing jong kacing ya day baru mulai para pengajian ngam tiap pio i kumno ya kacing long jing man jong ini kismi bat kacing long jing man jong ini kipor ngasmusi banong bang lagi por kiba kacing syakri blay jong ini kelas ting tau palat adu kata-kata nyum small pear nyum small yaisu
ngem da don than shu ka ta ke jing prakhat ye ki ai ke ki besno ka ke jing shakri jong yo blai kan keren naga keren nang ni daga jaka ba kentang daga buram kap to ganes nam min shwa ai kin do ki long to mi tang maria wahai ka je seng ga ba ar ki ong ne le no mong phin le che jong le no ong ble phin le no ka je seng ga akut si em ba pat kut so tang ba thai e ti ngong pi than ni pan ngim than ki we hi kim ya than khala ngai bi ni shakri u blai haki terms jongi haki conditions jongi ngai kum ba ni shakri blai tang haki por masuk pasan ni shakri blai tang ka por sibaji siteng ki sang miet ki kriat ki kenja ki sang step ki beja ki kriat ni shakri blai tang ka por sibaji siteng jing em men sim jongi kala ramsti kala terkhong ching em ba kenja men sim jongi kala ma ye ka jing terkhong ka bau isikia la kala nang balai punyo keren sapang kata ka them jongi sim je terkhong ismo ko mala do shakri blai bisbe jaseng tu blai la ko men larang khamla banash ka kam jong blai u blai la so tanat bat kita kil abia kadang ka thliu ka basir khaiti kadang ka jing pra ka basir khaiti jong ka khenro jong ka jing im jong ka long briu man briu jong ka jing im kristan jong a bat jong phi tat manang ya kisni I kumbangi shong suk haseyon ni shong sa haseyon ni shong suk hala jong ka ye pet kai ka ba ja ki kisni ni yo I ki jing tho ni balapan le si haki mobile bat ki we ya ka jing sha le ben jo ki men ki para keleng sodong kari India jo ni slow ye kam don ka jing slow pe menin ka darbar presbytery jong ngilarai haka presbytery balakum no ro ni dai ya ka ban keren no nim dai su ban siap nim dai su ya ka ban siap jar ni dai ya ka ban yen ni dai ban keren ni dai ban pau presbytery ka thung ya ka wei ka committee ka balong ka social action committee ban ngile kot baman ki ai ki bakta ya ka imlang salang bat ki bakta ya ka jinglong jingman jong ki brio ko ka presbytery ngidum snap jar in keren Nilai rai ninru taman takas ngi hakani ka por si bici siteng moderator un kran si kentin naka benta ka sanchar ka khadar ba pastor ramba un bo ka jing duai ba ulai un pen him ya kali khasi jangkia ka ba ye jongi ka ba khat nang mi kisngi I kumba kala nang yar siki kran jo ka riap jo ka jing ma pasir kai ara bumit kumno kala kami ka jing ada hai jongi badule hatongi imo bakadon ka kram ka basir kai ka basin syahar yang Elisha fikan mau menau Elijah fikan mau ka khtien jong blai ke thu nda habala wa ya ka men sim jong ula phetno na ka Jezebel ban nda habala rum ha ka wei ni ki kram haulum hore ula ri hangta ban ula perkhat ba hang tu lesuk ki ai boro ki lum khta shu yo hala bangai be na khat ya na ba di phi bagani ka ni ka por bangin ka libyang ye ka jinga dei ka basisha jongi ba u blai ka long kum no kamong bagini le sama ba ki we ndai nai ka bangila ka long ban duai ba u blai un pen kendu ye kita ke be ki ba persyang ya ka ban le ben ye ki we na u blai ula ban khta yo sol jo ka tarsas ula ban penggala ya kita di persyai ki beriau jong lada ka balang ka jong blai ka tuai lada ki kon jong blai ki long kita kenjam si ngam yo I bakani ka perthai kan ka long ka hima ba jong Emmanuel hra ba me pi kat ba dang pli ya ka mobile kan san pin salap dal fipet mentaru ya ka wei ka news caption pada kata ka news caption la ka do ya ka data arhaja iwe arhaja arway census kabakren sapang kari bilat bakari wheels pada kata caption kiong basan pau pesen jong ki brio hap ki bahapo arpusnya menta habilat bar hari wheels kila gam nyaladi bakim tua asyuk bandon ka jingedei bat ulai bakila long krem nyam house nyam araja arpuai kadang dei lai punyo pesen henrai menta ong katukan news caption kala poi syaka san pau pesen
kendai pon pra million jong ki priyo ki bakalak South House nem hayuki kanlai pon real million jong ki wei pakru ki kam ya dia bakim don shu ka jing dei pakru play lani kam don shu ka jing snow nyam ha ka jing em jong ki ong itai news tang kumbalai na kasipo ki bakhot ya dia bakilong kristan ki dei ki bala handri posan snem shane kaya ka berempat yang apa ngepek kita news caption di berempat kalau bah katakan news caption lah rukum ni bah kita wat kita berkhot yang dia bagi long Kristen ru kisu snow Kristen tang namar balak penbaptis yaki ni namar bagi lakha yaki nagi kimi kita Kristen ni namar bagi lech yaki yen Kristen bat ong katakan jingkin thok kum ni la ka ta ya kabalang hendrai tam sim penung mo apa ya kabalak sampai nabi ketika news filaban i kabaja ha ka perthai jongi khra bangai dei la kini kiai kilaban ja ha perthai lempep kinja ha ka jing em jongi i wei pai wei bangas ngau ko bagi juk kisur bau bleu keren bidang sawa menta shana bacapi u ai tiu ban yeng ha persyak ka jing tua jo ka kenro ha persyak jo ka jing tua jo ka kenro jo ka jing em jo brio basimet u ei u bala ban yeng ha persyak ka jing tua jo ka kenro jo ka long yeng long sem u ei u ba trek ban yeng padeng ha padeng ka jing tua jo ka kenro jo ka em lang salang mano ba kloi ban yeng padeng ha persyak ka jing tua jo ka kenro jo ka jing shakri mai ki berkeloy ya kapan yang pedai ublai udang yai wat para bangai bayi pa udang yai khot iet yang apa ya lesi kata bangi osno ya kini ka kubor kala abandeng namar bau blai udang don kajing temu naga benta jong lesi kala abandang ba phim sim poi perkhat ban je seng yo tangan sule ya kale hendai ublai lawan ra hanang ya pi ya kini kajing seng ba phim osno ya ka sur ka jong ublai ba phim tit bau bleu hiet yang apa dia pi bapin tip bangim sim wang kai sekali ka perthai hendai ni wang rengkat ka jing temu bat ngem lek lu nang ni rengkat ba ka jing temu ong wei ru blei ha ka wei ka jing tho kum ni kam dei ka ei ka ba pio pan thap ha ka jing em jong pi ka ba long ka ba kordor hendai ka dei ka ei ka ba ma pi layo ba pi persian ban ai sekiwei kata ka ban salong ka jing kordor hak mat jo blei pra bangai be tungin mi na ni ka jing seng ki priu ki ba khot jing bot thamai ki priu ki ba don ka jing shaman sing thamai ban le ya ki ei dala ting num la num don hiro num bala lei ka basno ye ka long bau blei udah na senda jo ngaba jong fi dadang ngabat ngapi ni terang ni siang wanai bor bangin laban pen orlong ya kita namar bau blei wah ban penangkam yani tungin wai ngai mo ya me ablei namar kapor ka koror patiktien ke em ke memkeren ban pen snow ha ban pen snow bang ban pen snow tenat yang i pada kita antep yang i sedujo me kedau ya kecim sisa pada ka pop ka hok kum bakalong angin yo ya ka ban snow pu ka pen kema ya la ka jong kecing em ka jing dei ba abalai ni snow tho shai ba kitan ki kram ni snow tho shai ba kitan ki thleu kitan ki kenro ki ba pra hendrai kan rahat pe ni snow tho ba me anglut ba nginong ki atiar na ka benta jong ya ra pengin mi na ka jing seng ka jing syam sim penan kam kan ra ya kan lom selong pras penan kam ya ka balang rengi selong ba nginong ki atiar kan ra ki ban yeng pedeng nam ta ka purom ka jong kerku kan ra te ya ka jing syakri ka padangsa kerku yang ni lembah kan ni ka presbytery kan wai kan khutno ye ke bathmai kin sedang ha ka jing em jongi ba ka presbytery hi barok ko we ni pa ni kini ka kan Jesus. Amen.